Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi phun shengi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwe Banang Pynbeit bat penrenti ya kejing ailat bat banweng no ya Jingdon jong Nongdie Madan ha kandailan khubor ka municipal ka muda rengkat bat kaying ka Shri High Court kilanang lej ban pentikna ya Jingdon court don sla jong Nongdie Madan bat ru ban pensisha la kita Nongdie Madan ki don m ya ki COV lan ki certificate of vending ha kandailan la ru ban kedo ba hukum jong ka ying bisar ka Pynbeit renti ya baro Nongdie Madan bakin lej chong no ha ka Jaka ka belapan kre da ka sarkar Kibriu jong municipal Shillong begini jingle ke dekat kum ke Ain Street Vendors lane ke Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Act arjar katsau. Kila pentip ru babun na ki Nongdie Madan kimpat don ya ke COV lane ke Certificate of Vending bat kila DBI hagi Jaka ki balakang persya bat kila longru ke jingwit ya kelekawan jong ki paiba bat ki kali. Kila ongru bagi Nongdie Madan hakandelat ki badon ya ki COV kinang yo jingerap. Henry, kita giba di claim court kinhap ban pentikna shua bagi long try bat kiyo ai kejing itu. Kene kejing pan court kala penlong ru ye ki Nongdie Madan ban kerpan ba omdai ban super king palan. Henry ban penlong dagar kom kabala ban yasung tho jingmod. Khamtam ye kita giba em dagane kam di jing di hasurok. Kato kene ki Nongdie kila penpau bagi la Shillong di nadu menshua bat ompat yolat ban penrung kerteng yilade ha ka thup jong ka town vending committee. Rainbow of Sound Music Academy Madan Maubri Bhoi District baju pelong shisi yin shis tayo halite Flower Higher Secondary School Maubri akhot kawer sngewbha ban a admission ye pi baro ki knaret bat ki balarung baru ki bakwa bunyo ejina jing tep shipang music bat theory bat practical hakani music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar tonic solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum bat violin kani music school ki pelong ro street performance bat ki music concert amal los nam kum kadak ban ailar ki khna ki bapulia kani music school bakin bynta kiran san ban peni ki sap ki phong ki bagidon ipriang sngewbha pi baro ki bakloi ban pulie agani music school ban tep khambanya sngewbha ban phone agini number publish bun